Kawai kalong ying kelayo ya kanam kaburom habaro kawai ka perthai kum kawai na gilong ying bakar pangtam namar baro ki khun jokane kalong ying kelayo ban rakhe ya kasikha hagaju katarik bad uju ubanai kane kalong ying kade na gasnong lar kana ha Pakistan. Nadu usnem arajar khat khandai kelayo ya kane kanam ha kabai kelayo ban lek kamen ne rakhe ya kasikha jongki khandai ngot katau amir bade ukpa khudija bade kakmi lemmat ki khun ka sindhu sasui sapna amir ambar ammar bat ahmar kibala kot kerta hapring khat khandai balai posnem ha kaju hi kasngi kata historik umnai nailar manla usnem kumju ka ega bakham long kerpang ha ka nega strik ubanai nailar ya kini ki silok ka deiru ka singi ka pendep ya ka jinge tho song kurem jongki ha ka snem khat khandai spa knai puwe bat hadin shi snem ka ju ka tarik kilakha ya ka khuning kong jongki ka sindhu kumta teter ka jingkha klung jongki kelabut bej ha ka ju ka tarik bar ubanai bat ka bakham phla shusuru ka long ba hadu arsin ki kha khun sunrap ha ka ju hi ka singi ubanai U Amir habai kren bat kilarap sai khubor ulaong bajing sisa kemdadan kata ka plan ban khabe yeki khun ha ka strik unailar baro ka dei ka bala peniaj bat bala kurku da ublei wala kumjuru ka hospital ba kilikhai kini ki khun ru kelapen sisa ba kini ki khun jungki ru kilakhahi ha preng ga jingko jingkhia klem kino kino ga jingsitom nadu bala pun hadu bala kha na kata ka dau ka strik ubanai nailar keladai ka sim bakar pangtam ya kane ka longyeng mensua jura ke malumala ya kane kasikha rementa par klar ke bale kemen khambha susu kum kawe na kasika bakar pangtam hagajing im jungki gasa sui habai kren baka Guinness World Record klaong bawat ka organization ru klabu record ya kini khandai ngot harin kata kane ka longying klayo ru ya ka award na ka Guinness World Record kumjuru amar obadi khun sunrang jong amir wong waso komen sikade ya ublei namar dei mau bala kerku ya ka ying kasam ka jongki kibala yo ru ya kane ka nam ka buram bat kalong ru kasngi ka badan boktam ha kalong ying kalong sam ka jongki